Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga don ban ong ïa phi ki long kpa. Nga don ban ong ïa phi ki long kmie. Nga don ban ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta khamtam ïa phi ki khun samla. Lada phi isih ïa nga ruh kam lei lei. Lada phim sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor jong nga ruh kam lei lei. Lada phim sngewbang ban sngap ïa ki jingkren jong nga ruh kam lei lei. Hynrei ka kamram jong nga, U Jisu la buh ïa nga ban ïalap ïa ka gospel. Nga hap pyndep ban ïalap ïa ka gospel, ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Kine ki sngi kiba ngi im, kine ki por kiba ngi don, ka ïa kaba ngi don kaba mynta, kaba donkam eh ha ka jingim jong phi, bad kaba donkam eh ha ka jingim ka jong nga, kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi baroh lang, kaba kongsan, kaba ha khmat duh, kaba donkam ïa ngi ka long ïa ka jingduwai. Ko ki hynmen ki para, ko ki para bangeit, ko kiba ïeit jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Kine ki sngi kiba kynta ngi donkam ïa ka jingduwai. Lada phi donkam ïa ka jingduwai, lada phi sngew donkam ïa ka jingduwai, nga ong ïa phi pyllait ka por ba kordor jong phi kane ka por kaba kynta ban shah shkor, ban sngap ïa kane ka ktien jong U Blei, ba U Blei un leh isynei ïa ka jingim jong phi ha kane ka por kaba kynta. Phi ïohsngew ki shkor jong phi, ka pyrthei sawdong, tang ka thma, tang ka jingïaleh, tang ka thma, tang ka jingïaleh. Phi i da la ka jong ki khmat, phi ïohsngew la ka jong ki shkor, phi ïohi ba ka jingim ka jong phi ruh phi don ha ka thma. Phi ïohi ba kane ka jingim ba phi ring mynsiem, kaba phi tan mynsiem, ka don ha ka thma, ka don ha ka jingïaleh thma. Phi ïaleh thma ha ïing ha sem jong phi. Ba ka jingim jong phi ka don ha ka jingïaleh thma. Kata ka thma kaba kynja mynsiem. Ki don na pdeng jong phi kata ka jingïaleh thma jong phi. Haba phi pule ka ktien jong U Blei phi shoh samthiah bad phi samthiah. Haba phi pule ka ktien jong U Blei phi kyrnguh samthiah, phi ïohthiah. Don ha kata ka jingïaleh thma, kata ka thma kaba kynja mynsiem. Dei te ka daw nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, kine ki sngi kiba ngi im, kane ka por kaba ngi im, kane ka ïa kaba ngi don kaba mynta, kaba donkam eh ïa phi, kaba donkam eh ïa ngi, kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi, ka jingduwai. Ka jingduwai. Nga kyntu ïa phi ki long kpa, nga kyntu ïa phi ki long kmie, bad nga kyntu ïa phi ki khun samla, kynthei bad shynrang, sharai bad duwai. Wat man thait ha ka jingduwai. Wat long kiba tlot ha ka jingduwai. Wat long ki briew kiba leh bym suidñiew ha ka jingduwai. Wat kheiñ sting ha ka jingduwai. Wat leh sting ïa ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kawei ka atiar kaba U Jisu u la hukum ïa ki nongbud ki jong u. U hukum ïa ki bangeit ki jong u. U hukum ïa kita ba ki dei ki jong u. U ong kumno ïa nga? U ong kumno ïa phi? Plie ka Baibl jong phi ha kane ka por kaba kynta. Lada phi don Baibl hajan jong phi, plie ka Baibl ka jong phi. Ïa pule lang bad nga ha kane ka por, ba phin ïoh sngewthuh kumno U Jisu u ong, kumno U Jisu u kren, kumno U Jisu u ong ïa nga ïa phi ki bangeit ki jong u. Kumno U Jisu u kren ïa nga ïa phi ki nongbud ki jong u. Kumno U Jisu u kren ïa nga ïa phi ki khun kiba siewspah ki jong u. To ngin ïa pule ïa kata na ka Gospel jong u Markos, 14 lynnong, ka dkhot kaba 38. Sngap ïa kine ki ktien, bad kine ki ktien U Jisu u kren ïa ngi. Ki ktien kiba bang bad kiba thiang, kiba ong kumne: To sharai, to duwai ruh, ïoh ba phin leit psut hapoh ka jingpynshoi. Ka mynsiem shisha ka kloi, hynrei ka doh ka tlot. Ïa mynjur lang bad nga kane ka ktien ka jong U Trai da kaba ong: Amen Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ïohi ba kane ka jingim ka jong ngi, u ïohi ba kane ka jingim ka jong phi ka don beit hapdeng jong ka jingïaleh. Kane ka doh ka pynshoi ïa u briew. Ka pynshoi ïa u briew, ka long ha jaka ba phin sngewbang ban shakri ïa U Trai, ha jaka ba phin sngewbang ban pule ka ktien jong U Blei, ha phin sngewbang ban ïashem bad U Trai ka jingshem bathiang. Kane ka doh ba dei ka pynshoi, ka pynshoh tlot ïa phi, ka pynsngewthait ïa phi. Kynmen ki para, ngi donkam ban sharai. Ngi donkam ban sharai ïa la ka jong ka jingim. Ngi donkam ban sharai ïa la ka jong ka jingngeit. Ngi donkam ban sharai ïa la ka jong ka mynsiem. Ka doh ka marpyrshah ïa u mynsiem. U mynsiem marpyrshah ïa ka doh. Kine ki don hapdeng jong ka jingïaleh, ka doh bad mynsiem. Ka doh ka tlot ban shakri ïa U Trai. Ka doh ka sngew tlot ban pule ka ktien jong U Blei. Ka doh ka pynshongsuwai, ka pynthait. Kane ka doh ka kjit noh ïa kaei kaei ka jinglong ba kynjah mynsiem, ka lad ka ïoh lad, ka pyntyrkhong. U Mynsiem Bakhuid ba dei, U Mynsiem Bakhuid U Blei ba dei, u pynkhih ïa ka dohnud ka jong phi. U pynkhih ïa ka mynsiem ka jong phi. U pynkhih ïa ka jingim ka jong phi. Ba phin sharai, ba phin duwai, phin sharai ïa ka jingngeit jong phi. Phin sharai ïa ka jingim jong phi. Phin sharai ïa ka mynsiem ka jong phi da kaba phi ïai duwai. U Jisu u ïohi ba kiba ngeit ki jong u, ki nongbud jong u, kane ka doh ka pynshoh tlot ïa wat ïa ka mynsiem ruh. Ka pynshoh samthiah ïa ki synran U Jisu. Kim lah ban ïa ap miet bad u. Kata ka jingsamthiah ka ban ha ki. U Jisu u ong kumne, sngap, to sharai, to duwai ruh. Ïoh ba kane ka jingpynshoi kan hiar thma ïa phi. Ïoh kan jop ka jingpynshoi ïa phi. Hynrei lada phi sharai, lada phi duwai, la kine kino kino ki jingpynshoi ki mut ban wan hiar thma ïa ka jingim jong phi, ki mut ban wan hiar thma ïa ka jingngeit jong phi, ki mut ban wan hiar thma ïa kata ka jingim bad ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Lada phi sharai, lada phi duwai, phin ym shah rem. Phin long ki nongjop. U Jisu u ong sumar bha. U Jisu u ong sharai bha. U Jisu u ong duwai bha. Balei ba U Jisu u kyntu ïa nga, u kyntu ïa phi, u kren ïa nga, u kren ïa phi shaphang ka jingduwai, kaba ngin khlaiñ ïa ka jingduwai, kaba ngin im ha ka jingduwai, ba ngin long ki briew ban ïaid ha ka jingduwai, ba ngin long ki briew ban don ha ka jingduwai, ba ngin long ki bangeit ki jong U Blei, kaba ngin don ha kata ka jingsharai da kata ka jingduwai. Namar ba ka jingduwai hi ka dei ka atiar kaba khlaiñ tam. Ka jingduwai, phi tip ne em, ka jingïakren bad U Blei. Ka jingduwai, ka jingïasyllok bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïashem bathiang bad U Trai. Ka jingduwai kaba ngin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ka jingduwai kaba ngin don hapoh ki thapbniang ki jong U Jisu. Ka jingduwai, U Jisu u ong sharai bad duwai. Haleluya. Peit, nga ong ïa phi, kine ki jingeh kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi, ki jingeh kaba phi kynduh ha ka jingim ka jong phi, ki jingeh kaba phi shem ha ka jingim jong phi, kane ka jingim jong phi ka don hapdeng ka thma, ka don hapdeng jong ka jingreh thma. Lada phi tlot ka jingduwai, lada phi sngewthait ban duwai, lada phi leh bym suidñiew ka jingduwai, ïoh phin shah rem. Ïoh ngin shah rem. Dei te ka daw nga ong ïa phi ki long kpa ki long kmie ha kane ka por kaba kynta, ki khun samla, ka donkam eh ïa phi, ka donkam eh ïa ngi. Kine ki sngi kiba ngi im, kine ki por kiba ngi don, kane ka ïa kaba ngi im kaba mynta ka long kaba donkam eh, kaba kongsan eh ha ka jingim jong ngi ka long ka jingduwai. Ka jingduwai. Ka pyrthei kaba la khih phalok, kaba ngi sawdong ka pyrthei tang ka thma, daiñ shi daiñ tang ka thma, tang kata ka jingïaïap, tang ka jingïashun, tang ka jingïabishni, tang ka jingïabishni, tang kata ka jingïaïap ka ngi ïohsngew, tang kata ka thma kaba ngi ïohsngew, tang kata ka jingïaleh kaba ngi ïohsngew. Wat sngew lyngngoh ïa kine. Wat sngewphylla ïa kane. Ka dei ban jia. Te ka donkam ïa ngi ïa kane ka sngi kumba ngi ïohi ïa kane ka por kaba kynta. Ïa nga lem ïa phi. Ka jingduwai. Ngi dei ban don ïa ka jingduwai. U Jisu u ong kumne. Sharai bad duwai ba phin ym ïoh leit pynshoi hapoh ka jingpynshoi. U tip ba ka mynsiem jong phi ki long kpa. Ba ka dohnud jong phi ki long kmie. Ba ka jingim jong phi ki khun samla. U Jisu u ïohi bad u tip. Ka mynsiem jong phi ka thrang ïa U Blei. Ka sliang ïa U Blei. Ka ïeit ïa U Blei. Hynrei ka dei ka doh ba dei. Ka doh ba dei. Ka tlot. U Jisu kumta u ong, ka mynsiem shisha ka kloi hynrei ka doh ka tlot. Nga ong ïa phi kane ka por kaba kynta ki long kpa ki long kmie ki khun samla. Ngin ym sngap ïa ka jingtlot jong kane ka doh. Ngi hap pynkohnguh ïa lade. Ngi hap pyndem ïa lade. Ngi hap pynrit ïa lade. Ngi hap shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Da kaba ngin ïai duwai khlem manthait, khlem sngewthait. Khlem manthait, khlem sngewthait. Ngi ïai im ha ka jingduwai. Ka jingduwai ka donkam ïa phi. Ka jingduwai ka donkam ïa ngi. Kine ki sngi kaba ngi im, kine ki ïa kaba ngi don, kine ki por kaba ngi don. Kaba donkam kaba kongsan eh ïa nga ïa phi ka long ka jingduwai. U Jisu u kren na ka Gospel jong u Lukas, 18 lynnong, dkhot kaba nyngkong. Te u la kren ka pharshi ha ki shaphang ba ka long kaba dei ïa ki ba kin ïai duwai. Ba kin ïai duwai bad ban ym manthait shuh ha ki jingduwai. Kita ki ktien U Jisu u ong. Kita ki ktien U Jisu u ong. Ka long kaba dei ïa phi ko long kpa kine ki sngi kine ki ïa kaba kynta kaba ngi im. Ba ngin ïai duwai. Ka long kaba dei ïa phi ko long kmie kine ki sngi kine ki ïa kaba ngi don kaba mynta ka long kaban ïai duwai. Ka long kaba dei ïa phi ko ki khun samla kynthei bad shynrang kine ki sngi kine ki ïa kaba ngi im ka long ban ïai duwai. Bad ka long kaba dei ïa phi ka long ban ym manthait shuh ka jingduwai. Ban ym manthait shuh ka jingduwai. Ban khlaiñ ka jingduwai. Pynjur ka jingduwai. Pynbun ka jingduwai. Ïai im ha ka jingduwai. Sharai ha ka jingduwai. Ïai neh minot ha ka jingduwai. U Paul apostol u kren sha ki nong Rom 12 dkhot kaba 12. Kiba kmen ha ka jingkyrmen. Kiba ïaishah ha ka jingjynjar. Kiba ïai neh minot ha ka jingduwai. Ka donkam ïa nga. Ka donkam ïa phi kiba ïohsngew ha kane ka por kaba kynta. Ban ïai neh minot ha ka jingduwai. Ban ïai im minot ha ka jingduwai. Ban don ha ka jingduwai. Ban im ha ka jingduwai. Ka donkam ïa phi kaba kongsan ha kane ka por kaba kynta. Ban ïai im, ban ïai sharai ha ka jingduwai. Wat tlot shuh ha ka jingduwai. Wat manthait shuh ha ka jingduwai. Wat swai shuh ha ka jingduwai. Wat leh bymsuidñiew shuh ha ka jingduwai. Sharai, duwai, ong U Jisu. U Jisu ba ong. Sharai bad duwai. U Paul kumno ba dei u hikai ïa ngi. Thessaloni kiba nyngkong 5 dkhot kaba 17. To duwai khlem da buh put. Duwai khlem da put. Duwai ha kaba biang por. Duwai ha kaba biang por. Duwai ha kano kano ka jaka kaba phi don. Nga ong ïa phi, ka jingduwai hi buh ha ka dohnud ka jong phi. Haleluya. Ko kynmen ki para, wat kheiñ sting shuh ïa la ka jong ka jingim. Wat leh sting shuh ïa la ka jong ka jingim. Wat leh bymsuidñiew shuh. Ka por shisha, ka jingwan jong U Blei te ka la hajan. Ka jingrong noh jong U Blei ka la hajan. Nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi. Lada phi shah ïeh noh na ka jingrong noh, kaei kaban jia ïa phi, phi ju tip ne em ïa lade? Lada phi shah kyntait na U Blei, lada phi shah ïeh noh na ka jingrong noh jong U Blei, Lada phi shah kyntait na U Blei, phi ju pyrkhat ne em kaei kaban jia ïa phi? Shano phin poi? Sep ei baroh. Phi bun spah kano kano kam don myntoi. Kam don jingmyntoi. Lada phi duk ruh kam don jingmyntoi. Lada phi heh kyrdan ruh kam don jingmyntoi. Lada phim don kyrdan ruh kam don jingmyntoi. Lada phi shah kyntait na U Blei, lada phi shah ïeh noh na ka jingrong noh ka jong U Blei. Sep ei baroh. Kaei ban jia pat? Kaba sngew shyrkhei, kaba i shyrkhei, kaba i triem, bad kaba i ma shyrkhei. Katu jong. Kynmaw ki para, nga ong ïa phi, khnang phin ym shah kyntait, khnang ba phin ym shah ïeh noh ha ka jingrong noh. Sharai ïa lade. Sharai duwai. Ïai pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ready ïa la ka jong ka jingim. Pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ready ïa la ka jong ka jingim. Shakri kham bha ïa U Jisu. Shakri noh kloi kloi ïa U Jisu. Shakri kham bha ïa U Jisu. To leh ei ei na bynta U Trai. Ka dang don ka lad, dang don ka lynti, dang don ka kabu. To shah shitom na bynta U Trai. Shah shitom na ka bynta jong U Blei. Ynda U Trai un wan, sa tang ban shaw ïa phi, un ïalam ïa phi sha la ka ïing. Nga ong ïa phi, ka khubor nga wanrah ha kane ka por kaba kynta hapdeng jong phi. Kine ki sngi ba ngi im, kane ka ïa kaba ngi don, ka por kaba ngi don kaba mynta, kaba donkam eh, kaba donkam eh ïa phi, kaba kongsan eh ka long ba ka jingduwai. Ka jingduwai. Nga ong ïa phi, phi kwah ne em ban long kiba khlaiñ ïa ka jingduwai? Phi kwah ne em ban long ki briew ban sharai ha ki jingduwai? Phi kwah ne em ban long ki briew ban im ha ka jingduwai? Phi kwah ne em ban long ki briew ban ïaineh ha ka jingduwai? Lada phi kwah, ha kane ka por kaba kynta, shong jaka shong jong phi, ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai. Ba U Mynsiem Bakhuid U Blei un ïarap ïa phi. U Blei un kyrshan ïa phi. To ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Ïarap lem ïa kiba thrang bad kiba sliang, bad ïa kiba donkam ïa me, ko Trai. Kaba ki da kwah, A Blei, ban im ha ka jingduwai. Ki da kwah, Trai, ban ïaid ha ka jingduwai. Ki da kwah, Trai, ban ïasharai, ban duwai ha ka jingim jong ki. Mynsiem Bakhuid, ïarap ïa ki. Jisu, kyrshan ïa ki. Jisu, pynkup bor ïa ki. A Blei jong nga, ïarap Jisu ïa ki. Naduh kane ka kynta, naduh kane ka por kaba kynta, pyndap ïa kane ka bor ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Pynsleh ïa ki, ko Trai. Pyndap ïa ki, Jisu. Pyndap Jisu ïa ki. Isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Jisu ïa ki. Leh isynei Jisu ïa ki. Shim Blei, kine baroh nga duwai. Na me nga pan kine ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa bad ko ki long kmie, ko ki khun samla kynthei bad shynrang, naduh mynta, wat long shuh kiba thait ha ka jingduwai. Wat long shuh ki briew kiba tlot ha ka jingduwai. Wat long shuh ki briew kiba leh bamsuid ñiew ha ka jingduwai. Nga ong ïa phi naduh mynta, to long phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kiba khlaiñ ha ka jingduwai, kiba im ha ka jingduwai, kiba ïaineh ha ka jingduwai, kiba don ha ka jingduwai, kiba shong ki kjat ka jong U Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.